paralok baroh, khamtam eh kyrpang eh ïa kita ki paralok rawan kiba ju sngewtynnat bha ban leit sha ka jingïakob khwai kha bam. Khwai kha bam kaba rit bha, kaba sngewtynnat bha ïa phi ki paralok kiba don sha ka thaiñ Nongstoiñ, khamtam kiba don ha ka thaiñ Nongspung. Ha kaba mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka notice khwai kha bam kaba la pynïaid da i Bah Kynjai. Te to ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai kha bam. Bad katba dang pule ma nga, phi nang peit ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha ka 3 tarik. To ngin ïa sngap bha. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai kha bam ba la pynïaid da i Bah Kynjai bad Bah M Lyngdoh. Ka jaka ka dei ha Nongspung, pung jong i Kong Phriel Muda. Bad yn ai khwai ar tylli ki pung. Kane ka pung ka don ha surok bah Nongstoiñ Highway to Shillong. Haruh surok bah Highway Nongstoiñ to Shillong. Te to ngin ïa sngap ïa ka tarik. Ka tarik kan dei ha ka 11 tarik bnai ba 6, 2024, kaba dei sngi ba ar. 11 tarik kaba dei mynta u bnai hi, ha kaba dei sngi ba ar. Te ka por sdang khwai kan long 9 baje mynstep haduh 2:30 janmiet. Te ka dor tiket ka long 300 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki jingai sngewbha ki long kumne. Kaba nyngkong phin ïoh haduh 11,000, kaba ar 10,500, kaba lai 10,000, kaba saw 4,000, kaba san 2,000. Bad ki don ruh ki consolation prize group A 10 tylli mar 1,000, consolation prize group B 10 tylli mar 700 tyngka. Te ha kata ka sngi yn don ruh ka lucky draw. Te yn sa pyntip ha kata ka sngi kin ai da kaei da ka pisa tharai. Te ïa ki dohkha la dep theh 1 kwintal 50 kg ha ka 3 tarik bnai ba 6, 2024. Kine ki dohkha kiba la dep theh da ki nongpynïaid. Te lada phi kwah ban tip kham ne sngewbha phone na kine ki number. 9366337538. 88372703. Lane 7085288888. Te kito ki paralok kiba lap por ban leit sha kata ka jingïakob khwai kha bam, te sa wan khnang ha kata ka sngi ha Nongspung. Ha Nongspung marjan bad ka shnong Nongstoiñ hi, kum marjan bad ka Nongsohpian bad kumjuh ruh marjan bad ka Pamphyrnai. Te to sa wan baroh ki paralok rawan kiba lap por ha kata ka sngi, sngi khwai kha bam 300 tyngka phin ïoh ei ïa kine ki lai tylli ki 10,000 tyngka. Te sa wan khnang ban ïashim bynta ba la pynïaid da kine Bah Kynjai bad Bah M Lyngdoh. Te sa wan khnang ha kata ka sngi hapoh shnong Nongspung ban wan khwai. Phi ïoh bad ka khwai ka dohkha ban bam bad kumjuh ruh phi ïoh ruh ka jingai sngewbha da ka pisa wat la ka dei barit ruh haba ka bai ruh ka barit. Te sa wan ïashim bynta khnang ha kata ka sngi kaba dei 11 tarik bnai ba 6, 2024 hapoh Nongspung. Te ka por sdang khwai kan long beit 9 baje haduh 2:30 janmiet. Bad ka por ban pynlait ban die ïa ki tiket kan dei naduh ka por 5 baje mynstep. Te sa wan lypa ban wan thied ïa kine ki tiket khnang ba phin ïoh jaka kaba biang. Ka dei beit ha kata ka sngi hi 11 tarik ban ai ban die ïa ki tiket ha ka por 5 baje, 11 tarik bnai ba 6, 2024. Te tang kane, khublei shibun. Mairit, ai, mairit. Tuwei, tuwei, hai, kendang. Kane mai kba, kane. Kane, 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 tu. Kba, kane. Mairit, kane. Mairit, kane. 1 kilo 300. Kilo. Ne wei pung ba kham rit hangne khlieh. Te la 11 tarik yn khwai baroh ar tylli ki pung. Ka bang at sum sum tu pat. Kane kawei ka pung ba ha kjat kaba kham heh. Kane te 50 kilo. Kane te 4 kilo.